Ha ka janmiet jong ka sngi Thohdieng jong kane ka taïew, kata ka 17 tarik jong u Rymphang 2023, ka thylliej ding kaba klang ka la bam duh ïa ka ïing jong ka Kong Isidora Nongphut ha ka shnong Mawsiangbah, kaba jngai tang kumba 13 kilometers na ka nongbah Nongstoiñ. Katei ka jingjia ka la jia ha ka por kumba 3:30 janmiet, katba ka longkmie ka dang leit tong um. Ha ka jingleit jurip ïa katei ka jingjia, la lap ba ki tiar ïing tiar sem ki la ingkhong lut. U kba u khaw ki la duh lut, bad kawei ka ïing kaba don marsyndah ka la thap ingkhong shiliang. To ngin ïa sngap ïa ka jingïathuh jong u secretary jong ka shnong bad ka Kong Isidora. To ha kaba ïadei bad kane ka jingjia jong kane ka longïung hapoh jong ka shnong. Te na ka liang ïa shnong ïa shai la naduh ba i la ji ïa ka la jia kane ka ïung ka la pluh mynnin ha ka por 3:30 te naduh ba ki la ïa pyrta paidbah, pyrta shlai paidbah ba ka la eng kane ka ïung te na ka liang jong kine ki nongshong shnong kiba marjan marjan ki la ïa pyrshang katba lah ban ïa mareh ha kane ka jaka ban ïa pyrshang ban pynïap ïa kane ka ïung te hynrei na ka deiñ te hynrei na ka liang jong mar ba ka dei ka ïung skum te na ka liang jong ki nongshong shnong kin ym lah ban leh ei ei shuh te namar kata ha ka jingkhlaiñ artat ka jingkhlaiñ ka lyer te ki la kin ym shuh ïoh ban pynïap ïa kane ka jingpluh jong kane ka ding te hynrei ki la ïoh ban pyllait noh tang ïa kane ka ïing jong kane ka kmie kaba la kem ding shiliang khyndiat te hynrei don bok ba ki la ïoh ïa ban pyllait noh ïa kane ka ïing jong ka kmie jong kine ki khun kiba la shah jia mynnin ha kane ka mynnin ha ka por 3:30 te na ka liang jong ngi ha ka shnong ha kaba ngi la ïohi ïa kane ka jingjia te mynnin miet ngi la shong kyrkieh ïa ka dorbar jong ka shnong ba ngin sa leit ïa ka ban pyntip la shibit ha thanat nangta ha kaba ïadei bad ka shnong ruh ngi la pyrkhat ba ngin ïa mih paidbah ha ka 21 tarik kynthei bad shynrang nangta ban ïa shna ban ïa dara ïa kane ka ïing tang ba kin ïoh ïa ka ban shong ban sah ha na ka bynta kine ki para nongshong shnong kiba ïakynduh ïa kane ka jingjia. Te hynrei kaba sngewsih ka long ba na ka liang jong kane ka ïing ka jingshah dang ha u snem 2019 la dang bakla kajuh hi kane ka jingjia kaba ki ïakynduh te namar kata ngi kyrmen ba ka sorkar ruh nga tharai kan ïa shim khia lem namta ban ïa rap lem namta jong kine ki long na ka bynta kane ka longïing khnang ba kin ïoh ïa ka ban pyndonkam la ka long na ka bynta ki ban shna ïa ka ïing lane ki tiar ki tar ruh ngi ïohi ba ki la julor baroh. Te artat ba ki long ki briew kiba duna ki jingïoh jingkot te nga tharai na ka liang kiba ki bor kiba dei peit nga tharai ki lah ïa ka ban ïa phai khmat lem namta jong kane ka longïing khnang ba kin lait namta ban rieh ïa u slap ka lyer bad khamtam ha kaba ki jingduh ki jong ki ka long ruh naduh ki kot skul ki tiar ki tar kiba don hapoh jong kane ka ïing ki la duh baroh. Te na ka liang jong ngi shnong mynnin miet ngi la ïa shong kyrkieh ba ngin sa ïa pyrshang katba lah namta ban ïa dara ha kane ka 21 tarik ba dei sngi ba ar namta ban khnang ba kin ïoh ïa ban shong ban sah. Baje. Ka eng da ha ka por 3:30. 3:30. Te ha por ba ka kem ding ne phi en hano? Nga ïa leit tong um. Leit tong um. To en biar ha ïung. In arit ki en ha chan. Ta mut ha por hadien ba ka la mut ka ding ne phi la pyrshang ban khot i bru ba kin ei. La pyrshang. Ta ki na ka liang pa chnong ki ei, ki bru chnong. Te ha ka ïong antat ïong phi tharai katno ka ïong lut ïong sep ne ka ïong jia pluh kane ka ïong. Ha ong antat nga de. 1 lak 20. 1 lak 20. Te na ka liang pulit ki la ei ong mynnin. Ki la ei, ha. To na ka liang krom sabak te u ei u ei re mynnin nga sngi. Ei. Wei. To. Te haduh mynta phi hap ban shong hano haba kane ka ïung phi ka la pynlut em nei. Dang sa ar kamai. Ar kamai. Te kane ka ïung kaba en marsyndah ne ka chung mai ïung phi. He, chung. Oh. La katno snem phi la mut ïung la en ïung ne. La duh snem katno. Kan la shu antad de ha ki. La jan tharai 20 snem. 20 snem. Te katno ngut i khon phi en haduh mynta? Kin tadi man im. Khyndai ngut man im. Khyndai ngut. Oh, to. Meghalaya, ka jingshngaiñ ha ka imlang sahlang. Nyngkong, Baroh ki jingkyrshan bai bam lyngba ka social welfare yn sa kyntiew sha ka 1000 tyngka shi bnai, kata ka long 12,000 tyngka shi snem. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC.